ngapadang subhai phi ha khasi movie rikam menta kasngi wanra ya phi ya kawi ka film ka bahit ba kabla ai karteng God of the Egypt klempen slam shu tungin ya sngap no ya kane ka khana bat akaju kapor subscribe bat like ya kane ka video kadak jong ka jing ai min sim jong phi iwe pa iwe Kari Egypt, kari jong ki khana tang bat kiblay. Kaladon slemba shua ban sedang ha kacing im kaperthai. Ha kacing sisa, lasim na kacing im hi, kala sedang nang ta, kane ka paradise, kabala thau da kikti jong kiblay. Kala penlong ya kacing im lang kaba kenja blay, hapdeng kini kicing thau badan bol baro, bat kicing thau barit tam jong ubriu. Kacing la jong ki ban pen kaladur syakimrat ki ba isir khai. Hatu kari Egypt, kandang don hapo kacing sumar jong arngut ki henman blay. Uo series ublay jong kacing im. Ulasan syari ki jaka ki basay so. Katba uwe pat ublay bomdon kerteng. Ulasan syari kari klau kabar kriang. Kasngi ba uo series unpen kup burom ya usim temai kalapoy khadu. Ngiya kendu. Ya uhoros ublay jong kasun beneng. Ubadang syu kendit na kamit jong kacing lek kemen. Katba udang penjat haj. Lapan itu yang ngiya kahathor. Kablay jong kacing it bat kacing it uhoros. Uhoros udang pen kre ya kacing le nyam pen kup pen sengyar ya rangkat bat arngut kibriu kibarit bat. Ubek bat kasaya. Kiadon ban sakhi lang ha kane kacing ja. Bun kiblay kum kane pin. Kablay jong kacing yada bat utot. Ublay jong kacing start. Kikerku ya uhoros da kacing ai. Kapor kapoy bau o series usim Egypt unpen kup pen sengyar ya ukun jong Uhoros kum usim batmai. Henry uhenmen jong ubakar teng usen. Ubthai sapo kamensim. Da kacing bitar. Balasa simno eka khen. Hakata kaklimman. Uset ubalakut jungmon. Banyo beang ya kakhet kerdan. Jong usim. Ula IT ya ukun persa jong uhoros. Da kacing ais ngubah. Kaba uhoros uput yaka. Kasur kabaklan bersawa hadu kata-kata. Kaba pelong nakane kacing sawa. Ban khot ya kisipai bahe jong usen. Uo series ubalas ngolengo. Ukeli sapang kicing temu jong henmen jong Uset ubapen her yala uknam. Uken mau ya kimin jong kari klau. Haba kane kaju ka atiat. Kalapen im ya na kajing yap akapor. Bo ulai sabe mrau. Halor ka ei baro. Menta kasngi ulawan pai bandawa ya kakhen. Bat ha kajing le jong ka jing set kala. Usyo ya o series. Upen pena ya ladi kum usim temai jong kari Egypt. Udawa ya kajing mane na kiblay bat kibriu kumju. Bat uberngem da kabapen yap ya kitu kiba persya ya Kajing bitar. Uhoros ula persyang ya usen. Ban ya kun. Katama kasyong ha kajing thau. Henry uset upen ya kajing long bakam halor. Da kabawat ya kajing mentoy. Uhoros upen kela. Henry uset upen nuksa ya kajing le jong Kabapen jur ya kajing ya le persya. Kajing ya le kabajur kampen ya kajing burom ya kijing tei kiblat tei da kimrau. Kakan bat kabapen long ya banduno ya kajing kela. Lapen hap bat lasya pendik. Uhoros udon ya kikmat jong katelong jong kabor jong balasim da usen. Ha kane kaklip mat kabae kahator kablay jong kajing karung sapo bat dem krup akhmat usen. Bat kakerpat ya kajing isnei na kabenta uhoros. Da kajing yarap jongka uhoros ulalat na kajing jot kabakam sniu. Hadin kane kajing yale kabah isir kaiba. Uset umi kum unong sensyar batmai jong kari Egypt. Katu katnis nem kiat. Bat kibriu kisya penlong merau. Kisya penbol ban IT ya kapisa kabakadu jongki. Na kabenta kamensim jongki. Ban sya penrung ha kajing imba hadin. Katba uhoros pat ulapen keryano sya kajing sya be merau. Ngilap yang ya ubeng. Bamenta ula kelalong merau. Mbat ka perlok jong kasya kabatre ya kawe ka kamra yingsim. Kabau ubos jongka umdon hajan. Ubek ulik jongo yaka. Kasaya kala ajing mut. Bantu ya kikmat jong uhoros. Balaburi ya kajaka buri jong usen. Ha katahi kamin. Kajaka bu ya kikmat kan pli. Banbu ya kispa baro kiba uset ulalum. Ha kata kasngi. Namal bakasya katray na kabenta unong sinaying. Karay bantu ya kajing dro ban yarap yang. Kadba uset upulut pol bat kablay hathor. Kalok barim jong uhoros. Hakata kapor.
unong sina ying ula poi ban pen I ka ying ba ka ba ula tei na ka banta jong u kat badang min ubek ula rung sapo ka jaka bu spa jong uset ha ka ba yo I ya ka wei ka khamat jong u horos na chengai wat la kila don bun ki jing penwin uyo byang ya ka khamat ha ka sngi ka babun ubek ula le chngo ya ka parlok jong u henrei unong sina ula pen bet lut ya ki ei baro tang shudep ban kem ya ki ubeng ula penan kam ya ka khamat jong u horos ban pen mala alut ya ki bat ban phet kran henrei tang shu I kumba kila singan unong sina ying da ka khamat bat bat bet ti jong u ula la ban siat ya u khnam jong u sha ka saya da ka ba pha be cha ka jing yap ka saya kalaklan bat ubek ula poi ha ka tempel barit jong u horos ula persyang ban penyap ya ubeng ban yo biang ya la ka khamat henrei namar ba umat la urem bat uterwak siar ha ubek penban ubeng ubakwa tang ba u horos pen im biang ya la ka ba I ka jing le ka ba u horos ukam ba kamla ban long u horos ukhot ya un inibis ban ya lam ya ka saya sha ka jing im hadin henrei ubeng utim bakan amla ban rung namar bakala yap kum kamrau bat kam don jing terwa ban aya u inibis kabala ban penrem ya ka shadu jong khadu e ubek upen phai biang ya ka khamat sha u horos uya thu ya u baka samla jong u kan simpor kat tu kat ne singi ban poi sha ka per thei ka bahapo henrei ula ban pen im ya ka ladau uyo biang ya ka pan singat mat ka bor jong u shuwa ka saya kan poi sha ki khardop jong ka jing pisar hadin kane da ka jing ya rap jong ubek baro arngut kilas dang ya ka jing thmu jong ki ban yo biang ya ka bor kat ba uset ula pen khre ya ki kun hun si pa jong u ban ya kendu ya ki blei ki bale persya kane ka dei ka por ba unong sina ying upoi ban pen tip ya u ba ula satu ya ka khmat jong u hores uset ula sneng jur ya unong sina ying da ka ba khot ya u ba klem dor namar ki jing thmu jong u kila pen pau ba kim trikam bat ubriu uba shu yam ulala bantu ya ka khmat habdeng kata u horos bat ubeng kidang ya ki ya uwe ulum u horos ula thmu ban le cha ukpa temen jong u ublei singi henrei klem ka khmat jong u horos umla ban pen kaladur kum kasim kum ta udei ban duai ben ki jing duai ki trikam bat upen kaladur ya lade kum ta u horos ula let biang cha ka ying sim jong ukpa temen jong u kane ka jaka ka long ka tenra jong ka jing thau henrei ukpa temen jong u ubahap ban trei ha kata ka singi kumba man ka singi namar uksuit opupis ukhnang hasun beneng upersyang ban bam ya ka prthei man ka singi ubleira da ka bor singi ka be ya u henrei ura ukantat ban kersyan ya u horas uba ulawan ban pan bor shu namar ba ukwa ban pendu ya ka khet jong usen uba ungen ba ka jing sensa jong u kan long ka jing ma u horos ula bandi khenjat ka na ka telong jong ukpa temen jong u bat ula ong ya u ba menjur ya ka rukam sensa jong usen henrei tikna ya u horos ru unle khamba ne em ka tengah thamai bat ka blei jong ka jing in kaya thu ya u ba kata kaya chengai palat henrei sngo thu bat upoi ha ka jakari jong ki blei ki bale persya ha ka slet jong u ha ka ba usdang ban penyap ya kinong ap jong ki uwei hadin uwei hangne uset uya kendu ya ka lok barim jong u henrei ka tengah jong u ka badang domsa wat la kim don rangkat shu ka dei ka blei ne pieces ka ba syong ha ka ying sim ka bala jot rathai bat ka pen kan mau ya u kumno kala menjur ban ya syong kurim ya u ha ki por ki bala lek kaya thu u ba amdon ka e ka bala ban pen hun ya u henrei menta kadang persya hi ya u bat kala persyang ban phet nang ta uset ula kem ya ka upha ya ka syaka perthei ba syapo bat usim no eki thapnyang jongka katba kini baro kidang ja u horos bat ubeng ki wan phai na ka beneng bat ki hiar syaka khando ka khlau u horos ukerpat ya ubek ban wanra ya u katu kat ne ka katbau usamla udang le kumta kisakri jong uset kilapoi bat thombor ya ki bat la kem ya u henrei u horos khaddu khatwai ulapen pau ya lade bat u ya kendu ya ki wala ulong ubarit khmat bat batlot khandiat usim ya kajing sha sho henrei katu kan epor ula ban penjob ya kini kimrat khlau henrei ha kabakut ula sha bom nakli bat ula hap rangkat bat ubek syapo kawe ka thui henrei baro kilong ki badon bok bat kilalat im tongin phai biang sha usen ubadang kren bat kalok chong u kablei hathor upan pau ha ka ba ukwa ban sim ya ki hima baro
kentup ya ki hima jong ki bayap. Henry ka hathor ka ong ya set ba I jonga. Pinang kham sngutu bakla man kasngi. Pimla ban yo lut ya ki e baro ki ba phikwa. Ukerpat ya ka ban yalam ya sya ka perthei ba syapo. Henry ka kentat namar bakam kwa ban lit phai syaka. Namar bakala sya pen sitom ben hakiksun hakipol bala lit no. Henry da ka jing angu ya ka khadu ba uhoros ulayo na ka benta jongka. Ka hathor menta kala bansa ha ka hima jong ki ba im. Hadin bakala kentat kawat ya ka pol marway ban ya kendu bat uhoros tamba ka risyap. Henry ha kata ka khaliman uset ulalap ya ka habala lap ya ka jingset kala jongka uset ula persyang ban penyap ya ka. Henry ka wing no ya ka khadu jongka ka ba penlong ya ka ban sya bam bat tan hakik suit haba ka jing bitar jong uset kala nangjur ha ka perthei ba syapo ya ka ne ka blei la pen sitom ben dakik suit. Henry ka lala ban bu byang ya ka khadu jongka bakala ban wan phai byang sya ka perthei jong ki ba im. Ha ka ne ka kenti sya ka riklau ha ka ba uhoros bat ubeng kilalej ha ka sngi ka babun uhoros bat ubeng ulalap yaladi ha ka wei ka tempel barim jong ukpa jong ka ba la penjak leada uset. Henry ha ka ta ka por kinong nyap sen kipoy kumta baro arngut kilas dang ban mare bat ot lengkhot ya ka jing ya thu khana ka ba jirong menta ki pendu no da ka basuk ya nengkong da ka ba syukor ya upsen li ban hap ha ka tliu. Henry wei pat usa bat ka dei ha ka ta ka por ha ka ne ka klipmat ka blei jong ka jing ich kalapoy kaya kendu ya uta umrat kan sya bat ka pensyo ya ka ba penlong ya uta ujing thau ban penjot hi ya ladi uhoros ubas ngulungo kat tu kat ne umla sngutu ba balai kaya rap ya kham tam hadin bakaladon ka jing ya dei ba sutanat bat upa khana jong Henry ka batai ya ka jing sliang ya ka bor ba berngem ya barok ki blei kentup ya ka dei ha kata ka daw bakal ajit ban ya rap ya uhoros dei ban job ya ki jing jong ki sping ka thong ka babut jong ki namar kata kalong ban wat ya utot ublei jong ka jing stat ubari akhlau dam ban pen im ya Henry ban pen sngutu ya ban ya syo barki kat ba ki dang yat lamba ka wei kapung ka blei jong ka jing ka persyang ban pen ngop saya ubeng ban wanra ya ka da ka ba khuit ban kan yodi. Henry ka jing persyang jong ka ban pen perngya kalap pulom no bat ka blei kala lengo mano bla sim ya ka do nu jong ubeng namar ka bol jong ka kam tri kam bat lemda ki ya ich bat wei pat ubriu ubek ula pen pau ba ka seya ka ba ich jong kala ayam. Henry menta ya rap ya uhoros da ka jing kermen mo ula ban pen impat ya ka ba pelengo ya ka hathor ha ka jing lengo jong usping ka thor ka blei jong ka jing ich ka thorwa ban samit bat kum ka jing siu kaliang ya ka jing ya trilang jong Henry kentat nang tau ubek ya thma ya ka jing sarong jong da ka ba berngem ban ya thu ya kisping ba uton kentat ban ya rap ya ki namar ka jing ting khane kala pen thai ya ka jing long jong da ka ba job bat ban pen suthu ya uton ban pen ya so bat ki da ka ba ya lamba kisyam bat kirben jong kari khlau ka hathor ka kentu ya uhoras ban pen pa ya ka jing sisa ha ubeng namar ba umla ban pen mi pat ya ka saya ka ba I jong na ka perthei ba syapo udon kam ya ubeng ban poi sya ka ding jong usen ha ka ba ki thmu ban the ya ka na ka telong jing thau ban pelip ya ka bor jong kat ba ki dang ap ya ka min ka hathor ka persyang ban pen ya kendu ya ka jing ya de yap ding ubek bat ka seya da ka ba penan kam ya ka risyam gila ban pen ya kendu lengkhon bat ubeng ula kula ya ka seya ban pen im ya ka da ka jing ya rap jong uhoros. Henry unubis ha ka perthei ba syapo penthut ya ka jing ya kren jong ki ukhang ya ka seya ban ya kren bat ki ba im da ka ba teng ya ka jing le jong ki poi ha ka wei ka thliu ubek uthmu ban rung syapo jong ka bat ula penyat ban wat ya kalanti ban mi kat ba ailat ya baro sangun ban poi sya usping ping ubu ya ki jing keli jong Henry utot umla ban penbej ya ka hadu arsin ha ka babu ha ka jing ma bat sya pen pra ya ki Henry ha ka jing persyang ka bala jong uyo ya ka hok bat usping ula ja no ki leit sya ki thliu jong usen dak ba thmu pen hap ya ka tedem na ka telong jing thau kila sya ngat ha ka sirip ya uhoros bat ka hathor uset upau bat usei ya ka jabing jong ino ya ka jing long ka ba pen sange kat ba ubek udang thmu ban pen hap ya ka tedem ha ka ding Henry uset ula pen sange ya upen pau ba uhoros ula thok
ba amla ban penmipat ya kaseya watla da kahima jong uru ubek uya kendu ya uhoros henry kajing snap ja jong u kapan scam ya ka jingset kala uset nakta usim ya ka jong kajing thau ba ulathe ya ka ha ka khando da ka bapan kut ya ka jing pensi tomben jong u ino ya ki hangta ha ka jing sate bat ulalet no katba ki baro sadong kilasang ban klem watla kataru uhoros ula ban plat im yalade bat yaki baro langut bat kila phet karan sisin ba ula lat im ubek ula kerhu ya uhoros da ka bakno ba ula thok man kapor bat da ka bakan tho kiblei kim sim khia ya kibriu ki balayap uhoros ukam ba udon hok khot ya unibis bat ka ai ya ka khadu jongka ban ailat ya ka seya ban rung sha ka jing im bom chukut ka beneng jong kiri ichim batla uhoros ula persha thor ka weng no ya ka khadu bat la sim ya ka da kiksut katba ka saya kalapoi ha ka jing thau ubri babu bun ki makordor haki jing thau henry ki bun palat kam sneu bat la khang ya u ban rung shabening nangta ka yo I ya ka we ka temen don tang ka we ka khadu ka bal arimba ka ba pelong ya ka ban kham khia bat ka lapha ya ka shadu jong ka saya don ai ban ai upet ya ka ne ka jing bisar ka basno si kalong baha kata ka khliman ubek ulapoi bat unibis ki persyang ban kata iwe ya iwe pan henry tang hakil henry kila ban iwe ya iwe pan hakaju kapor uset usdang ban pen ya so bat kitiar ba phla jong kiwe pat kiblei kibala yo kerup kentup ya ka jabing jong u tho kibnyat jong u kakmat jong u horos bat kiwe de uset ukeno ya ura ba ula ai ka khet hau o series ha ka jaka jong u henry ura open pau ba kala long ka jaka hika ya uset ban nang ban im klem ka jing shongkha ura ula khang ya u ban poi kha khnang ba uset unsa ha ka jaka jong u man kamit ban yale persha ya umrat khlau u opofis henry uset ukwa ban leit phai byang shari ichim bat ban sanshar ya kiri kiba ula jom ukwa ru ya ka jing im bom jukun henry ura ula maham ya kane bakan amla ban long bat lada upersyang penjot ya ka perthai baro kawe da ka jing bitar upersyang ya ka jing sha thambor jong u da ka jing ai bor ba ula yo nakitiar sina jong u nakiwe pat kiblei khadu khadwai uset ula pendu ya ura bat ula sim ya usum jong u katba ha ka jing bisar ka jing im hadin ka jing yam ka seya ka kantat ya ka khadu ba ubek ula terwa ya ka namar bakam kwa ban lei klem ma u ha ka ta ka khlimat ki ai baro kila penthun namar ba u phofis ula sedang ban yat ma ya ka perthai ubek uwan phai bat uhoros bat kilami ban pensange ya usen ubahyar nabning rengkat bat ukhnam jong ura ubala open kre ban yale persya ya u ophofis hasenda jongki kiwanra ya kinong snaying yuri bat da ka jing yarap jong u kikiu ya kaying ka ba uset ula penham uhoros ula kiu ya kaying ban yale persya ya upakhna jong u usen namar ba udon haka kerdan kabasniu katba uhoros usdang banham ubek upau bat ukhanglat ya kajing hap jong u kane kalapan bitar sisa ya usen ubasyo ben ya ubek da kabasim ya kapor ubek ulayo byang ya kakhmat jong uhoros bat ulabret sya u uhoros ulasya ar benta hapdeng ban yo byang yala kakhmat ne ban sim ban yarap ya kajing im jong ubek ha kabakut ujit ban pen im ya uparlong henry uset ulapan me bat pentuit da kakser ha kabapen long ya kibaro arngun ban ham ha kata ka khlipman uhoros usnguthu ba ula ban pen keladur bet klem dadon kam ya ki khmat jong u baro arteli menta ba ula la ban pen keladur kum kasim uhoros ula ya kendu byang bat usen ha kane ka kenti da kabol ba khambun uset ula syarem bat uhoros da usim jong upatemen ube no ya u syaka perthai basapo hadin uhoros ula leit phai byang sya upatemen jong u ura upen im byang ya u da ka ba it byang ya usum jong u ura ula leit phai byang syaka perthai bat upenting ya u ophofis da ka bor jong u baro ha ka snong ka we ka khna kanthai ka a ya uhoros ka we pat ka khmat jong u ai khulei ya ubek henry ubek ubala mensau jur ula khlat no angta uhoros ula penthia ya u hajan kaseya ba I jong u bat khadu kila ban yadon rengkat akajing im hadin da kajing sngungu ya uhoros ura ula terwa ban penbyang ya kajing kwa jong u uhoros ula pha ban pen im byang ya kine kisijur ubek bat kasaya bat baro arngut kila leit phai byang sya kajing im khadu uhoros uleit phai byang sya kahima jong u
bat lapan kup buram ya u da utot kum us im bat thamai chong kari ijim manta ban ya cha ka jing im hadin kim don kam shu ya ka jing thau rei tang ki kam ki babha ki lab yang u bek ula kala long unong ai jing mo chong u bat u shong ha ka jaka sa chong us im rangkat bat ka se ya u bek udang don ka wei ka ba khadu ban ai ya u horas kata ka dei ka khadu chong ka hathor ka lok chong u ka blei chong ka jing i kum ta u horas ularai ban lek ka tu ka ne singi ban ya le persha ya ki ksut bat ban yo byang ya ka lok chong u ka hathor kum ne ka jing ya thu khana kala poina shak ba khut ngin sa ya kandu pat akawi ka video khublei sibun